Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kum shi bynta ban ïoh ïa kaba khuid bad suba ha ka ïoh kam ïoh jam, ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka la dawa ba dei ban pynduh noh ïa ka personal interview ha kaba ïadei bad ban pynrung kam ha ka Group B, Group C bad Group D ha ki tnat kam sorkar jylla bapher bapher. Halor kane, na ka liang jong ka KHNAM, mynta ka sngi ka 15 tarik u Rymphang ka la leit ban wah ïa ki jingthoh lyngba ki banner ban pynduh ïa ki kam bamsap ha ka thungkam thungjam. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka sngi Palei, 15 tarik u Rymphang 2024, u Bah Thomas Passah, uba dei u Vice President jong ka KHNAM, u la ong ba ka seng ha ki bnai kiba la dep ka la leit ban dawa ban buh da ka jingthoh ha khmat ka sorkar barim, kata ka Meghalaya Democratic Alliance, halor ka jingdawa ba dei ban pynduh noh ïa ka personal interview ha kaba ïadei bad ka jingthep kam ha ka Group B, Group C bad Group D ha ki tnat bapher bapher jong ka sorkar jylla.